Ngasngo ni kapor kat ba ngarang kren. Dan na preng jong fi. Kiba yam. Kiba sngo si. Kiba khuslai. Kiba sngo janjar. Namar fi dan ha ka jing e ka ba kraw tam ha ka jing em ka jong fi. Bagani ka jing e kawan man la kapor bat kani ka jing e pi i bi ka ba ka dan ha khamat jong fi. Pi tiaru pi i ni ka jing e pi pait ru pi i ni ka jing e ka bot kat shanu pi lai bagani ka jing e kampel hat ya fi. Pi khuslai pi so shep tieng bagani ka jing e teng ka long ka blai thao ka ba pi mani ka namar ba pi i be pi snow be kani ha khmat be thia ro kani khabrip ro kani pet ro kani ya ro kani hang no pi dan shang ro kani pi yang ro kani kani ka jing e ka be e fi kawan ka jing sosi kawan ka jing khuslai kawan ka jing shep tieng ka jing em ka jong fi lada PM kom ta em kom mangalaong e pi mentan kadai ke jing mani blai thao bagani ke jing e kalong blai thao ke jing em ke jong fi bagani ke jing le ke jing em kaladai ke blai thao ke ba pi mani mi la bat sngi tadai tang akwa ban ai fi ya kani ke jing mot bagata kalong ha ke jaka bi fin pet ya ke jing e pet no shok trai thik kalong kum tu briu u ba wet kum tu ya ka tu ka kin thei ka ba u internet bala tu kin thei ka phai bat ka smile ka le remun ka ba mut u tu gai u sungu thu pleng ka ne ka kin thei ka pediang yanga ka internet lang yanga tadeng ta ko ha banong ifi ka ne ka sngi lada ka jing e ka pet je pi pene wanum pet dam ya ka ne ka jing e tadeng ta ka jing e kan sungu thu pleng ba pi man ya ka ne ka jing e bun sin jing e ka wan pi pet chi pet ka jing e ka mut ba pi internet ya ka tadeng ta ka wan shi wan bat ka call le fi ne ka I miss call fi ka message fi man lang ka sngi pi kwa ban lat na ka ro film lat show tadeng ta na do ka sngi ka ban kong ka kwa ban ong fi na do man ta ka sngi ba pi sngowi ka ne ka khubor na ka ne ka jing e ka wan ban le it ya pi ka wan shi wan pa ho pi hukum dumok ha ka kerteng ga jong Jesu wat le shu hukum ba pi ru pi internet ya ka kentat ya ka ong adon the way pat ubangang it ba tau di Jesu tadeng ta pe it chu Jesu pe dom ya ka jing e tadeng ta ka ban ong ya fi la fi pe chu Jesu fin yat be in the supernatural fin yat be ha ka ta ka balong mdai shu ha ka do mdai shu ha ka ba kin jabriu han re fin yat ha ka ta ka ba kin jamin sim ka ba kin jablai ha ka ni ka sngi nga kwa ban ya thu ya phi ka pen kan mau fi na ka por shi ka por ba ka ta ka long o Petros ru shi sin ulayat halor ka duriau u Petros ulayat ya ka duriau u Jesu u khot u Petros na ka ta ka jing at phlong u khot u namar ka ta ka er do slap bajur la sho iki hado ka jing up miet ka basau ka bumut hado bala jan step kila ya le baro shimiet kila sheptieng namar ki sngu tho bakim la lat shu imat kani kal air imat uni uslap imat kani ka jing at phlong kan ngut yaki bakin ngam hangta kila sngu sheptieng bara bau try wan upen jai ya kata badeng ta ukhat ru yo Petros banyat ha ka doriau Petros ru ganti nang ta lieng uyat ha ka uyat ha ka Henry ha ba uyat pet chu Jesu uklet no ban pet chu Jesu upet no sya kata ka bat kawan ka jin perkhat ha kum no ngau briu ngala ban yat ya ka ka bamla ban long tadei hang tau arta tien no ya kata ka jing yat lenti ka jang warta tien no eta ka bor ka bala ban penyat yu halor ka warta tien no eta ka bor ka jong trai bat de hang ta namar bu pet no sya kata ka ba yo i bat sya kata ka ba upoi ban perkhat no bagane te pleng kamla ban long tadeng ta ngam no hang ta plum ha ka ta do riau tadeng ta kwa ban ong fi ha ga jing im ga jong pi ya ga jing e ba teng pi sngo ba mla lat shu pi sngo be ba ka bam la long shu ba kan ja ka kamba ne ka bam la long shu ba ngangan lat na ga ni ga jing e
Kwa benong ifi wan nom pet kata. Pet chau Jesus Christ. Pet chau tra wan nom pet ke jing e. Namar la fi pet ke jing e kan itnat ifi. Bagani ke jing e kan bat sa ifi. Bagani ke jing e kan pengam jelop senan ifi kan penyap ifi. Tadi ta pet chau Jesus. Pet chau namar dei ma uban penyat ifi ha pedeng gini ke jing at pelong. Uban penyat ifi halor kata ke duriau. Pinum ngam kanum jaga ke basniu. Ya ke jing em ke jong fi. Tadi ta kwa ban duai na kam ta jong fi kan ni ke sngi fi sngo. Ha kan ni ke por dan na pedeng jong fi. Pila dei ke kan thai samla. Pi dei ke ba shakri utrai. But let's see ha kan ni ke por ho pim dan ke kam pi sngo kum la jan overage. Pi sngo ba la jan kut kata ke por ke jong fi. Hendreng kwa ban ong fi kan ni ke sngi ke momenta. Utrai Jerusalem. Utrai wan dir por ga jim ga jong pi sapet. Fila apply bon ki post, fila apply bon ki kam re haduk menta I kumba pimyo I kata ka kam. Kapen kuslai fi, kapen dik fi, kapen ki ya ga jingmut ga jong fi tip kan ja yu ka future ga jonga. Dengan kwa benong fi utrai uba pipi syakri udah utrai uban le ya ka supernatural. Uban le ka kam ba tarawat pet, pio kam ne pimyo kam pet cho Jisu bala ban ai ka kam ya fi. U Jisu de nong karku. Buat yu nong karku, ka jing karku kan buat fi. Dan apa yang jofi ni kapor pisngo balalong overage pimyo abriu shu aga jingim ga jongpi. Pisngo kumba dan ba it fi nem dan itnat fi. Balai bom dan itnat fi boro iskata ka daw kolong bo blay la reserve fi. Bo blay la bu kerpang fi. Kanang baki briu juga pertai ganam itnat fi. Marudan usyakri jong blay. Bo blay la bu kerpang na ka benta ga jingim ga jongfi. Ta ka daw uniun wan bo uniun pa ne ka kti ga jongpi. Bo ne udai ba it fi. Namarula it nang kong shwa yo try. Tak dawa jugus lai. Kam judan ke ba slam than ne ke ba deer than. Ban utrai. Utrai udan. Ya la ke jong ke timing. Ban le ke jing ke jong fi. Tak dawa ong anam I no ifi. Nganom le dan that no ifi. Wong long ren kat bat pi. Halaga sngi ong haduk ke ba wai no jong ke pertai. Tadeng ta de mau bala kit la ba ifi na duk bala pun. Ba de mau bala tau ya pi. Haga jing itnat. Ketin jumlah kau ngalah tahu iting ya pi, kau mut jumlah tahu lemuk ya pi. Habu tahu ulang hor habat tahu ya pi. Ulah tahu iting, ulah tahu pelai ya pi, ulah tahu ru haga dor ke jenis riem ke jong kau mut pi kong ya Tadeng tang kau abang ya pi, ba hi ulah kit ya pi, naduk belapun. Haga kepok jaga kami. But day ma belapun kentang ya pi, show pin mi sini ke pertai. Belapun syait bor ya pi, ba pila ban face dia kan no ka problem haga jeng em. Ublay ulah tahu ifi kata ke dor. Lada kawan kan no ka pressure ke jing im ke jong fi. Ulah tahu ifi kata ke dor. Ke jing ayu ke bala amna ke jing fi. Utrai ulah tahu ifi. Marulah pen kentang ifi. Ya ke ba fila ban job lut ya kita ke jing le barok. Kanum dan kan no. Ka pressure ke bala ban disintegrate ifi. Ne ke bala am penjat ifi. Kanum dan kan no ka pressure jong ne ke jing im ka bala. Ban peniap ifi. Ublay ulah pen kentang ifi. Shop mi ne ke pok jong ke kemi. Ba pinlong kan kita kiban im na kam ta kaburam ban yo iru ya kaburam ke jong blai lengba ka jing im ke jong fi deng ta kwa banong fi ha ka ni ka sngi wanam ki ko slide ka donot ke jong fi utrai la bo i ka batam ha ka jing im ke jong fi wanam ki ko slide pidan na ka ram ka sha pidan na ka jing pat men sim pidan na ka jing ko slide jo ka jing im pidan na pedeng ki jing le ki ba per wanam ko slide utrai la jit ya fi ba pin shakri utrai la jit ya fi yo pin yaro yo try la jit fi pin long kita ki shipai ki jong ya ka ba un penon kam ba pin kalam ya shi bon kita ki jing aga jim ki jong fi ki bor ba man ki bor jing dom ki bon ngele ki jim ki jong fi utrai penon kam kum ya fi man pele ran ya kita ki bastat un penon kam ya fi utau batlot man pele ran kita ki badon bor pada yang ta utrai la jit kerpang ya fi ta ka dawa jukus lai ka jing job ka don ka lente ki jong fi Kau nang ifi kan ke sngi na marngi job nak thiau. Ya ge borok dau tau ba it yang ni. Kan ma bo Jisu it je fi. Kan ma bo Jisu. Udah nak liang ke jong fi. La fi ya lam ki ong long rengkat bat fi lam ki wa. Kinom telap je fi. Di fi ya lam ka ding fi nom ing lam ne ki tlit ding kan la ban jile fi. No matter what. Jagat ba jalong kat balong. Kan jaga ki ba sni je fi. Ki tiar ki bilek persyak je fi kinom mentoy ong ketin ke jong blai. Pin penram kita ki telit ki bayang ke jing bishar. Wan usaitan man accuse ya fi, wan usaitan man penram ya fi. Man remind ya ka pas ke jong fi, man remind ya kita ki failures ki jong fi. Pin penram ya kita ki telit ki bishar.
daga kerteng ke jong Jesus Christ pidei bala khat do trai pidei bala eat do trai pidei bala pingsan do trai but pidei kita ki bala pendan buram ru dau trai tadai tahu ju slide ke GM ke jong fi ju pet show ya ka problem do mentah what you fall in love you what ka problem fall in love with Jesus pet Jesus Petrasu pet siya ka ngam no daw pet bisyo Jesus unam ngam tadai ta pet siya ato kmi tomat ro bo try ulong babha nga sutunat kani ka tien ke jong blay ke jing rawai song snai ka long balai khot option ka ong bo try ulong babha ya kita ki ba up kermen hau ba ya kata ka mensim ka bawat ya la fila up kermen hau try pini ke jing bha ke jong try up kermen kmi shu pet shu wa diu pini ya kata ke jing bha ke jong và tôi long jai jai kan pini i bet ya ke jing penem ke jong try ong ke tien ke jong blai yen tik ni be still ong ke tien ke jong blai I know that I am God yen tik to tip ngalong blai wat ki ko slai try ko khui fi kwa ban dwai ta jong fi try pelaj no kloi ni ke jing ke jong fi try supen pau no ke ta boram ke jong nganget bo unom slam shu ban le kata na maru try jong i man tau le kloi ke baro na maru la janwan kloi tadai ke tau le kloi ke baro ngakwa ban dwai nam ta jong fi ro man ta ga ski tin je blai kong to comment no da ga jing comment ka jong try tingi dwai hang ne ka por ka ba man ta hallelujah try nga ai ngu eme ba me de blai ju ki kamba na do ne ga ski ka jing so si kan kala sha ka jing comment ka jing yam ka jing rkhe try ga ne ga jing tim me pen kala sha ka jing krkhu try oi ko kon rat try me de blai ko kon rat ubam ju dir por me wan ha ka por ka babyang me wan ha ka por ko try hallelujah ka por ka bangi teng teng kum ki bring is ngo baslap re me de blai ubabyang por try nga de dwai nam tani ki kon ki jeme ke nam sku ku slai ba kim lat chu na ka jing kim lat chu na ka ta ka ram ka sha na ne kim yo go try ta ka kam ke jong ki ne don na preng ju ki la sha be kam ro don na preng ju ki ko try ki la do ye ka kam don na preng ju ki kim shum la yo u ta u partner and life partner jong ki ne to ba ye ja ka jim ne try ngi tip ya ka ni wala ki sngo ko bagla la jan over age ne try nga tip ya ka ni ga ba me men wan man lam yu breu ba dei biang ha ka por ka ba biang try nga tip ya kata melong blai ko try ubam ju dir port baga khmat ju me ka long halor to bahok ba try ka jing duai ka jongki me snap the try ha ki score ki jam try oh nga ai ngu me ko try mi ka jing yam mi ka jing ot ko try ki khon ki jam me ba try me de blai ma ang tin me to pan do ans ai mai ke bagi pan try ba ki wat kin sham the try ba ki tit kan play bit try kam dan ka no ka ba than try wat ka khadop jong ka dujok ro kanom la la ka persang ban ka ne ban khang len ti ki khon ki jong me halu namar mala ai me ki tau shabi jong ka hima ablay namar me ai ki ta ka jing pen sle ma ai ki ko try ta ka ikhtiar be ta ka bor kata ga de ta ki shabi ablay bakin play ka try ta ki jing khang ki bakhang da ka bor ke jong me ko try ngai ngo me ko pa namar ka jing pen sle la pen jot ka lengkor jong bamman try me lot no what ki ta ki jing kit a ka renang ga jong ki ya kata ka jing kit lo ne ta ka lengkor ko try na ka terpeng ga jong ki me pelat no ha ga ne ka sngi baro bang ngai try bakin yai kum ki breu ki ba comment ki ba pet chame om she ki jing at plung ni she ki jing pen ki jong ka jing em ga jong ki ko try ngadwai nga kar khu ablai ne ga sngi kin comment ha me ko try na mar ba kin i ga jing bha ga jong me na mar ki la up comment ha me lagat tapor lagat tasnem kin i ga jing bha ga jong me try hallelujah ka buram nya shme ga jingu nya shme ko pa thank you Jesus nam pnem amen amen no try kar khu ya fi ta ga daw anum pet show Shagi jig le juga jig wadu pecu gi shagita na marga pen kuslai fi ngai vi la terkong wa vi la raiko la thang yong ba la pang ru la kius ka gastric na mar fi la kuslai pala fi la pang shadam fi la shitom wat wan ring men sim ru na mar ba fi la kuslai pala ini gi jing ta kada ko awan og ya fi wa num pecu shata kemen au trai ba ngai ka jing kemen ka jong trai ka long ka bor ya fi hallelujah trai ker khu ya fi ai ka men sim je fi ka long ka kemen na mar ka ta ka long ka dawai ka ba ya fi ku blai shibon trai ker khu ya fi la ban phone ka ni number ka fi ka screen ka jong fi la ban wan ro shi ka center ka jong ni hang ne open nong thamai nong kriam gi don nang ni ado ka sngi ba ar ha do ka sngi sa jan jo ka teo gi don hang ni ban dawai nong ta jong fi ban ya slok ban ya kren bat fi ban ai men sim fi trai ker khu ya fi ngin saya sempat ku blai shibon amen but amen